Kesamla na Meghalaya kadai kawai na padang ki khandai ngut ki bala yo ban pyllait ki bor pulit ka Mumbai ha padang ki jing khan raya ka jaka khem lani ka spa ha andheri ha ka apsau tarik risau arja apulai ki nyongot na kini ki kan thei ki dei na ki Jylla ka than North East India but katkum ki kai phot khubor ki pulit ki lalik ban khan rai ka te ka jaka khem but pan prai ka jing trei kam khai mat ka bahe bha ha ka jing khan rai ka te ka jaka khem ki pulit ki la yo ban pyllait sau ngot ki kan thei bare na Manipur ar ngot na Mizoram bat kawai na Meghalaya kawai na Lucknow bat na Kolkata ki pulit ki la kem yo manager jong ka te ka jaka khem bala tip ku muchan rakan kat bau trai pat u bala tip kerteng ku atul divar ula jar ngai ki khubor ki ong bagi babun ki he spa bat ki riu pau khmat hanong ba Mumbai ki don kti ha kani ki jing trei kam ni ka network khayi mat halor kani ka khubor ki pulit ka Jylla Meghalaya ki dang pan kai phot halor ka te ka jing ja Congrats, Kino. We have a check up them. I not say Atiar. Ya, Gila banit la syam tayoru. Sala ayu dengan Islam kendian. Islam kendian. Fi, tak ada kolong kepokong san ban pat ya kapor. Kalau ke badan kamban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor. HIV control. Patas HIV ya lade haka por ba pyllait check up ning kong haba armet.